Don kiba ong Bah Ardent. Tang don mynne kiba ong nga kwah ban ïohi ïa phi kum u Chief Minister. Kam dei ba nga kren pop. Nga shu pynsngew ïa kaei ka jingkwah jong kiba bun. Ngi kwah palat ban ïohi u Bah Ardent kum u Chief Minister. Hynrei nga ong to ym lei lei. Lada ym dei ba na kata ka post Chief Minister to ngin ïa trei shitom lang ba ka VPP kan jop kine ki kyrtong ki jong ka. Ngin don ha ka sorkar. Kam pher nga mat long tang Home Minister, ngan sa peit shngaiñ ne ym shngaiñ ka jaitbynriew ha kata ka por. Mynta shah bom u khynnah Khasi. Shu jah la ka jah. Ïap u khynnah Khasi, jah la. Ngi ïohi ka jingnoh shiliang jong ka aiñ. Ym ju shim khia haba shah bom shah pynïap ki khynnah Khasi. Lada nga long Home Minister nga ktah ïa u khynnah Khasi, ngam kthong haban da lap te. Ngam pat dei tap ma nga u Bah Ardent. Namar kane ka dei ka ri ka jong ngi. Namar kata kane ka dei ka khubor kaba nga kwah ba phin rah sha ki paidbah kylleng ka constituency. Ma ngi ki paidbah ngin kyrshan. Ngi tip ba ka VPP kam don pisa. Ngin sei na ka lade 10 20 tyngka ba ngin leit sha ka jingïalang jong ka VPP. Ngin ïa noh synñiang khnang ba kata ka party kan nang lah ban pyntrun. Kumba phi ju kyrshan ïa nga, kyrshan ïa ka party VPP. Ong o paidbah, peit ngi ngim don pisa ei. Kam kine ki kam ban pyndep, phi lah ban ïa don bynta ban ïa noh synñiang 5 tyngka 10 tyngka ba ngin pyntlun ïa kam. Ka dei ne ym dei ne? Namar ka jingïaleh mynta ka long hapdeng u paid baduk bad kita ki heh spah te nga ong. Dei ne ym dei ne? Namar kata ka daw don kiba ong te lehraiñ ban shu ap beit tang na u paidbah. Ong lehraiñ lei, haba nga shakri u paidbah bad haba nga ai lut u paidbah, nga thaw lad thaw lynti, ka jingeh kaba bun, uto u nongñiah kali uba shah bat beit ïa ki pulit, naduh ba nga kren ma nga um shah bat shuh, la biang ka kamai ngan sngewbha. Haba u khlem sei namar ba ngan bsa khun ma nga, sei namar ka kam ba ngi donkam. Ngim ju don jingsngewbha. Na kata daw ngin pynshlur ïa kane ka jingkyrshan paidbah ïa ka jingïaid lynti jong ngi. Ai ba kita kiba don ha ka sorkar, ai ba kita ki party heh spah kin tip ba kin hap ïaleh pyrshah ïa ka party jong paidbah, ka party duk. Don kiba ong ïa VPP ka mut kumno? Very poor party. Hap biang. Ngin ïakhun. Don pat ki ong na Voice of the Professors Party, hana. Ka sur jong ki professor. Kata ruh ka biang hi. Kiba duk tang ba ka jabieng kaba neh. Ngin saiñdur thymmai ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Kynmaw ban ïa duwai ïa ngi. Mo? Duwai kyrpang ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei un bat skhem. Kan don ka jingtynjuh ïa kine ki candidate kine lada ki jop ha ka election 2018. Nga la mad lyngba kita ki jingtynjuh. Namar kata nga kwah ba phin duwai na ka bynta jong ki ba ki kin ïeng skhem. Ïoh shah kynnoh biang u Bah Ardent ba la jop, kine kin sa ong biang u Bah Ardent ba leh marwei. Duwai ba kin ym ngat haba kum kita kiei kiei ki bor kiba na shalyndet kiba lah ban wanrah ïa ka jingïapait ka jingïapra hapdeng jong ngi. Namar ngi long tang ma ngi ka jingkmen. Bad ruh nga ong ïa phi, kine kiba la leh sat, kiba la bam sat ïa ka hok jong u paidbah, kin ym ïaid kumto khlem don kano kano ka jingpynshitom. Nga da kwah ban i ba kan poi ka por ba kita kiba synshar ïa ngi, kiba la lute kane ka ri ka jong ngi, kita ki briew kiba khlaiñ, kin mad ïa ka jingpynshitom jong ka aiñ. Bad ïa kata dei tang ka VPP kaba lah ban ai ha ki nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi.